Ko hynmen ki para ba ïadei, khublei kitbok biang ïa phi iwei pa iwei ha kane por ha une u bnai jong ka jingduwai Rosary. To ngin ïa puson lai tylli ki mat ki phang kiba ïadei bad ka Maria Theisotti bad ka Rosary. Hashwa ngi sngap ka ktien U Blei, to ngin ïa duwai. Abba ko Pa, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me ryngkat bad ka Maria Theisotti ka Kmie Jisu. Ngi ruh ngi rwai ïaroh ïa me namar ba me leh kam bylla na bynta jong ngi. Ka kyrteng jong me kaba khraw tam. Ngi kyrpad ïa me, isynei ïa nga u shakri barit jong me kumjuh ruh kito baroh ba sngap ktien U Blei ha une u bnai jong ka jingduwai ïa ka Rosary ba khuid ka long ka jingmaïa jong ka jingim jong u Jisu. Ïa kane baroh ngi pan na bynta ka burom jong me, na bynta ka jingpynim jong ngi, sngewkata rai kata da u Khrist Trai jong ngi. Amen. Kyrteng U Kpa, bad U Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko hynmen ki para, ha une u bnai jong ka jingduwai Rosary, ngi iwei pa iwei ngi ïa puson lang bad ka Maria Theisotti ïa ka jingmaïa jong ka jingim jong u Jisu. Ngim duwai ïa ka Maria, hynrei ngi duwai bad ngi ïa puson ryngkat bad ka Maria Theisotti shaphang ka jingmaïa jong u Messiah, ha ka jingmaïa jong ka jingkmen. 50 sien khublei ko Maria, jingai khublei jong ka angel Gabriel, jingmaïa jong ka jingsngewsih, 50 sien ngi ai khublei ïa ka Maria Theisotti ryngkat bad u angel Gabriel, jingmaïa jong ka jingshai, 50 sien ngi ong khublei ko Maria, kumba angel Gabriel la ïathuh, kaba jingmaïa jong ka burom. 50 sien khublei ko Maria. Nangno ngi ïoh kane ka ktien U Blei na Gospel Lukas ka lynnong banyngkong ka dkhot 28. Uta u angel, angel Gabriel, Gabriel ka mut aïu, ka bor U Blei, Gibor Elohim, ka bor jong U Blei, angel Gabriel, u la wan sha ka bad u la ong, khublei kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad phi, la kyrkhu kyrpang ïa phi napdeng ki kynthei baroh. Te ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot 28 jong ka Gospel Lukas, ngi ai khublei ïa ka Kmie Jisu ryngkat bad u angel na bneng. Kam um ju khot ïa ka da ka kyrteng jong ka Maria. Hynrei ong khublei kaba dap da ka jingaiei, ka ktien Greek kecharitomē, ka mut kaba dap da ka jingaiei. Shuwa la kha ïa ka ba ka la dap da ka jingkyrkhu da ka jingaiei U Blei. Te ngi ruh ngi ai khublei ryngkat bad u angel Gabriel, khublei ko Maria, katno sien ngi pule Baibl, 50 sien khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei. U Trai u don bad phi. Ai ba u juh U Trai u don bad ngi ruh. La kyrkhu napdeng ki briew baroh. Phi long ka burom ka suram jong ngi, u khun bynriew. Te ngi ko hynmen ki para, ha une u bnai jong ka Rosary ngi ai khublei ïa ka 50 sien ha ka jingmaïa jong ka burom, jingmaïa jong ka jingkmen, jingmaïa jong ka jingsngewsih, jingmaïa jong ka jingshai. Ïa kane baroh ngi dei ngi ïa puson lang bad ka Maria Theisotti. Ka ktien U Blei ka ong kumno? Lukas Gospel ka lynnong 2 ka dkhot 19 ngi pule kumne, ka Maria ka la ri kyndong ïa ka ktien U Blei ba ha ka dohnud jong ka bad ka la puson ïa ka. Ka la ri kyndong ka ktien U Blei bad ka puson man ka sngi man ka khyllipmat. Ngi ruh ngi ïasnoh lang bad ka Kmie Jisu ba ngi puson ïa ka jingmaïa jong u Messiah ha ka dohnud jong ngi haba ngi ai khublei ïa ka Maria. Na ka rmiang shyntur jong ngi ngi ai khublei, khublei ko Maria, hynrei ka jingmut jingpyrkhat ngi ïa puson ïa ka jingmaïa jong ka jingim jong u Jisu ha kane ka sla pyrthei. Dei ma ka kaba ïalam ïa ki riewngeit ha ka sngi Pentekost. Haba u Jisu u la mihpat, ki Khristan baroh ki sheptieng, ki la ap na bynta ka jingwan jong u Mynsiem Bakhuid, ka Maria ka la ïalam ïa ki. Kam ki Apostol ka lynnong banyngkong ka dkhot 4, ki la ïakynduh lang bunsien ban duwai da kawei ka jingmut lem bad ki kynthei, ka Maria ka Kmie Jisu. Maria ka Kmie Jiu, nongïalam jong ka jingïaseng ha kato ka sngi Pentekost, 9 sngi novena shuwa ka sngi kha jong ka Balang Katholik, dei ma ka long nongïalam. Ma ka ka la ïohmad ïa jingai jong u Mynsiem Bakhuid ha Nasareth, mynta ka ïalam ïa ki riewngeit ruh ban ïohmad ïa ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost. Katto ka duwai, Maria Theisotti la puson ha ka ri kynjah. La thoh ka kot Jingpynbaw ka lynnong 12 ka dkhot 14 ngi pule. Hynrei ïa kata ka kynthei la ai ki thapniang jong ki pukni bakhraw ba kan dup her sha ka jaka ri kynjah, ha kaba yn bsa ïa ka 3 snem shiteng, jngai na uta u bseiñ. Jngai na u bseiñ ïa ka shukor, ma ka ïalam ïa ka, kan sa ka la phet sha ka ri kynja ban ïa puson 3 snem shiteng. U Blei u la ai ïa ka ki thapniang jong ki pukni bakhraw bad kan duh her sha la ka jaka ri kynja. Ma ngi ruh ka Balang Katholik, ka Balang Salonsar ruh ngi ïa dei kamram jong ngi ban puson jylliew ïa ka jingmaïa jong u Jisu ne ka ktien U Blei. Sa shisien ko hynmen ki para, ka Maria te sti ka ïa duwai lang bad ngi, ka puson lang bad ngi ïa ka jingmaïa jong u Jisu. Kaba ar pat de, Kam ki Apostol, ka Maria ka ïalam ïa ka jingduwai shuwa ka Pentekost. Kaba lai pat de, ka la ïoh ki artylli ki thapniang jong ki pukni bakhraw ban leit sha ka ri kynja ban puson jylliew na mynta 3 snem shiteng. Ai ba kine ki lai tylli ki mat ki phang kin ïarap ïa ngi ban duwai rosary, rosary ka mut aïu, ki syntiew tulap ban puson ïa ka jingmaïa jong u Jisu 50 sien ne 150 sien. To ngin duwai. Ko Blei ko Kpa, ngi ïa shi hajar nguh ïa me, me la ai ïa ngi ka kmie jong u Jisu kum ka jingai kaba khraw tam, ka jingai kaba kynsait tam na ka diengphna bakhuid, mynba u Nongpynim jong ngi u la ïathuh ïa u Ïoannis Apostol, ha kmie ka kmie jong phi. Uta u synran ïa uba Jisu ïeit u la shim ïa ka, ai ba ma ngi ruh ngi shim ïa ka, em tang mynta u bnai jong ka rosary, hynrei man ka sngi jong ka jingim. Ïa kane ka baroh ngi pan na bynta ka burom jong me, na bynta ka jingpynim jong ngi. Sngewkata, rai kata da u Khrist Trai jong ngi. Amen. To ngin pdiang jingkyrkhu da ka jingïasah jong ka Kmie Bneng jong ngi. Ko Blei Trai Kynrad, me la pynkhraw pynkurim ïa ka Maria te sti ban long jaka shong babit jong ka khun jong me, katba ngi kynmaw burom ïa ka da ka jingïasah kmie jong ka, ai ba ngi iwei pa iwei ngin lait na kano jingpynshoi jingpynshad, na ka jingsniew baroh, ngin ïoh jingim bymjukut da u Khrist Trai jong ngi. U Blei ba don baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa ngi ruh Jisu Khrist, junom la junom. Amen.